Khot jongka East Jentia National Council hapa oja lam jong presiden ba Sambar bilang do mentak sengi la pelong de jeki da bikendo lang haumat jong kyang ba hajan ka office udisi kleriat mampen I bagaseng ka pesajor ya gio jebet jo company sarsimen mangkolong emotion nakapar badan hapa operation not ya kene jeki lawan kerja lang ru da ka HW sinat po hapa oja lam jong ba keldrem sumer mentak sengi nakaliang jongi ka East Jentia National Council Central Executive Council kum kadak pan penpau saka sorkar bangi persya ya kejingyo jong ka star semen ya kene ka environmental clearance claim kanu ka public hearing mentak sengi ngila perlong ya kene ka jingi ki ka bajajai ka bangi songkeleng mungor hang ne kene ka jingi ki ka detang ka jingi ki jong ka CEC jong ka EJNC bat lada ka sorkar karena sengap menti halor kene ka phang nakaliang ka EJNC ngin sa penbenai ka jingi ki bajur nang ne syakmat ni penrem juru ya u CM ujongi konrad sangma aga jing shisha ula pensyai lang bakilat patay kubor ba umdan jing TBA halor kene ke jing yo jong ka star semen ya ka environmental clearance andre hadin kato kan neng ya iba lang bakilat patay kubor kawena kesteng bahalang na po rilom jantia kala penpau pertai badai u CM bapha ya ka jing tho chaka Ministry of Environment and Climate Change bakidai ban aino ya ka environmental clearance ya ka star semen Namar latili ki public hearing nakaliang kipat ba rangkat ke jingkersan lang jong kiseng bahalang ngila pun pulom ya kene ka public hearing jong ka star semen ta kabaar nang ta ngi penrem juru ya ka statement jong James Sangma ubadiru menteri jong ka tenat forest baulaong ba ka jing kelarong lene ka jing julor jong ka wa lukha ka de na udewyong barak sikata ka distrik ka jongi ngi imjara udewyong henre ngimju ya sngau bakawa lukha ka kelarong lene kidok ka kinyap lana hadin katu kan nesnem baki semen plan kilawana kita narpo hadin nang ta ka kela ka wa lukha kala sedang kelarong na kapor sa kapor ka jingyap jong kidok ka kalejian na kapor sa kapor dahalor kene ban pensisya ya kene ka statement jong minister jong ka forest ngina kala ka agency ngi dawa baude ban thungno da ka we ka inquiry lene ba unbu na da ka kinja research mengintip laka research jong kita ki briu ki bala bit la biang ha kato kam bakin pensisya laka jingkam jong ujem sang ma kade ka basisya ne kade tang ban yada rabjot yakine ki semen plan EJNC Imslam EJNC Humanitari Ginabeli Star Semen Ginabeli Star Semen Ginabeli MD Government down Konrad Sangma down James Sangma Doshakala Liam Sangma Doshakala hakane ke sni niwan kersan ya ke agency kum ka SYC narpo circle yang hangne ban persya ya kane ke jingyo environmental clearance certificate jong ka star cement ka bangimla ban mudur lane snyotu lane semphang ya kane ke jingle butu jong ka sarkar MDA yangi kum iseng balang bat kipat ba tengiwan hangne ban penpau ke jing COC ban persya jur ya kane ke jingyo clearance jong ka star cement de ni ai ke message ka clear nangi kum ki SYC narpo circle ba lada ka sarkar kamweng ya kane ka jingyo leren jong star cement ni kum kaseng in on island yin turbek saprang lada jia ka jia andai ka jingba li kadai ka jong ka sarkar tangkung ta bless you